Ki Jingyalap pan Jingkyrshan da ki kertong na ki seng san hima ni ki kertong klam seng ha ki MDC constituency paper kila nang kham shongshit na kabanta election MDC Shakha Hills Autonomous District Council KHDC but Janta Hills Autonomous District Council JHDC kabanlong ha ka arpuai terik rumphang arjar pusan ha ka ba ki nongyalap na kabanta ki kertong bat ki kertong da ledehi kila yo ban pensngo yukinia bat kinongrem trekam jongki Haka khatlai terik rampang arjar pusan ka Hill State People's Democratic Party HSPDP kala penlong ya ke jelang yelap election hakensi na ke Bynta ke kertong ke kongpinda warjri na mautat ration constituency hakabalai dan mentalang da kinongkit kam bahakmat ke parti haba jingkren hakani ke jelang ke kongpinda ke badairu ke Hynmen UMLA ke mautat ration but menteri Longkmie yak transport ubah syakliar warjri kala ong ba Longkmie Kidan ke Bynta Khraw ke Synshar Khadar baladakan syajid kan yakun nak Bynta ki Jingkyrshan ki Longkmie. Kum ka kertong jong ka nega parti HSPDP ngadon nia ka phang banmi syakmat banyale ya ka nega election MDC bangan penne pensa ya kiriti ki dostur kabat kendau bach yap kumba jule ulong shwa uman shwa ka kenkor kenjat kan ne bet ha ka kmi kumbala jubo bet da ki long shwa ki man shwa khnang ba kanum don kanu ka jinge tingkhu hadian habut ha ka ken kha ken man bante alakam ya ka khai ka pateng khnang ba ki banabar kinom yo lat banwan ban yo roj ya ki trai jaka trai muluk Bandang penklan Ya ke Synshar ke Khadar Day ban sedang nadu Ki long yeng long sem Ki dorbar shnong Ki dorbar raj Ki dorbar hima khamtam Ban penklan ya ke Jingkyrshan kam jong ke district council Bad manga kum ke Longkmie Ngala syakri Labun bun snem kum ke riu paj ba Namar ka jing syakri para briu kadai ka Bynta ka baar ha ka jing syakri na ka jing syakri blay ha ka jing im ka jonga ban nga juyo i dala ki jong ki khmat ye ki jing jong ki para Longkmie ki para riu kan thei ba ki amat ha ki jing im ki jong ki ha ki babun ki liang la ka long ha ka yap ka im kapang ka sitong bat nga sngoru ban ong ba lada ki pentip syanga ba kidan ha kanu ka jing ne kidan ha pedeng kanu ka jing sumar ha kanu ka jakaru nga kum ka Longkmie ngam ju kiar bangan lekmi bangan jingo ya ki para Longkmie ki para riu kan thei ki badon kami ka jing yarap Tangka wei nga suban penpau ba wadla ngampat dei kata ka Longkmie ka belasya jid kum ka nong mi khmat ngampat la ban ailut ya ka por ka jonga tang hangta henrei ka thong ka jonga ka long ba lada ma phi ki paj ba pila ibet banjit yang akum kata ka nong mi khmat ngakular bangan IT lot met ban mensim ngan ai ka por ka jonga sa phi ki paj ba Rengkat bat kimat ki bang lakdo syakmat Ngasngau ruban ong Ba mangi ki Longkmie jong kani ka paryong mautat rasyan constituency barakaway Ngide ban ong kublay shibun ya kini kirangba kinong elam jong ka party HSPDP Bakila ay hangi ki Longkmie kani ka kabuksiar ha kani ka kenti Haka manginya kit nginya baalem Ya ka lingkor kabakya ha ka Synshar ka Khadar kulay shibun ya pi kirang ba jong kani ka party HSPDP bat banga sngaw ruban ong ba ngi kum ki Longkmie bangin la ruban penpau sikipat ba bangi don ka ikhtiar ka baklan bangin yakit ya ba lang ha ka Synshar ka Khadar Bat bangin ngakot ngayawer ri pi ki paj ba pinya wan pinya snok tilang ba pinya
Don ringkat lang bat kani ka party ka jongi. Kenang bangin la ban pen urlong bangin poi sya ka thong ha kani ka MDC. Arajar arpusan da ka mensim ka jingya it. Ya Longkmie. Klem da bu not bu shin ya kilat. Bat ngayeng ru hang ne khmat jong pi baro ha kani ka janmit. Da ka donut ka bas ngaurit. Bat jingkut jingmut ka bas kem ban syakri ya pi ki pai ba. Ringkat ni pelong ki Hynmen na ki Bynta ki lat ki lenti ki bakhambha ki emlang ki salang ki bakham klan bat kalaway ki bakhambha na ka Bynta baro kani ka election kamdei tang syapang jonga marway kadei syapang jongi lang baro nama ringkat ngila pantai ya kata kalaway hakaba baro kinroy kinpar But ngakarpat ipi da ka bas ngaurit. Ba pinya ay ka Jingkyrshan ka ketiga mon ka ketiga diang kenang bangin poi siya ka thong. Balada ay buram ya ka vote ka jong pi. Ngaru ngakular bangan yeng scam hala ka nong rim. Ngan Tracy Tombat ngan Shakri Hok ya pi ki pat ba. Ngan pentikna ban en penyo ngau ya ki sur ki jong pi. En pen bet iki jing ki jong pi but en Kyrshan ru ya ki jing angnut ki jong pi ngawan ha kani ka janmit ru bangan wat ka jing shania ka jong pi ka Jingkyrshan ka jong pi but ka bakong santam kata kalong ka vote ka jong pi Bat nga juyay ong ya kani ka kantin na kapor sa kapor bat ngan ong biang menta ka sngiru baka jing job ka jonga kalong ka jing job jong pilang baro Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet Namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai kan diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.